Ka ophis Shillong Municipal Board ka la pyntip ïa ka jingsngew kyndit bad pyntip ruh ba kam don jingtip satia halor ka jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah noh ïa ki 200 ngut ki nongjong die madan ha Khyndailad sha ki lai tylli ki jaka ba ka sorkar ka la dep ban ithuh. Ïa kane la pyntip da u Executive Engineer ka Shillong Municipal Board ïa ki nongïalam ka seng ki nongshong die madan kaba la tip ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawker and Street Vendor Association ha ka jingkhot ïakren hadien katto katne kynta ka jingtur paidbah mynta ka sngi da ki nongshong die madan ha katei ka ophis treikam. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka President ki nongshong die madan ka Kong Biolinda Pyrtuh ka la kam ba ki nongdie madan ki don kumba 5000 ngut tam kiba la ithuh da ka sorkar ki pyrshah jur ïa ka jingthmu ka sorkar ban pynkynriah ïa kita ki 200 ngut. Kumta kine ki nongdie madan ki la leit tur puk sha ka ophis ka municipal kaba ki la kam ba katkum ka jingïakren ïa u Executive Engineer u la ong ba ym tip ei ei ïa kata ka jingthmu ban pynkynriah ïa ki na katei ka jaka ha katei ka 24 tarik ka ban sa wan. Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! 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 Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ban treikam! Ban treikam! Ban treikam! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Peit shane. Ap shamo. Ngin kren sha kine ki jong la jong. Ngin ïa te ïa leit hala hala ka jaka la jong, ïa leit da kaba jai jai, ïa leit da kaba jar jar. Na ïa hala, na ïa pynwit ïano ïano. Ïa leit la ka dukan la jong, la ka kam la jong. Sngewbha ki placard ruh ïa ai noh hangne. Te ym don problem ei ruh em. Na ïa tieng ïa shong suk shong saiñ don ba wan ïa u. Ka jingkren jong Bah Paul ka long tang ha ka lyer, liang ka municipal ruh ka bapli kam ïoh jingtip ei ei shaphang kata. Ma kata dei tang ka jingthmu jong u Paul Shalyndet ban pynkulmar jingmut ïa nga ïa phi te ym lei lei re. Ïa leit shong dukan noh. Bad kata ka 24 tarik ka shong ka rai ïa phi, da phi kwah ban shong ruh ym lei lei. Tang ba um wan hi ruh. U shu mut u shu pyntieng. Ma, ïa leit noh. Sngewbha ki plakat ruh hoi sa wan ai noh hangne na ïarah. Da phi ïa leit ruh. Jong ngi bad i Bah Khan namar ba ka dei kaba ïa pra noh, ïa leit noh, leit kam don kano kano kata ka jingtip ka order sha ka liang jong ka municipal ban weng ïa ki nongdie madan. Na ka dei la haduh Kynrad. Te na ka liang jong i Bah Khan ruh i ong hi namar ba Bah Khan marwei ruh um lah ban rai namar ba kane ka dei ka don da ka TBC. Namar haduh ynda la rai da ka TBC, te tang kata hi kaba lah ban leh ïa kaba bha tam na ka bynta jong ngi. Te na ka liang u Paul la ka jingshisha um dei kein ban kren bakla kumto dei namar ba kane ka shong ha ka TBC. U Paul tip shai bha ki nongdie madan ki la rung ha ka group jong ka TBC. Te hynrei mynta i Paul i dang kren thlia, i kren la long noh ba kren bieit. Namar ba kum ka jingïohi jong nga u ong namar ba ki nongdie madan ki mat shong ha ka poh shuki jong u. Ma un wan die madan. Kam lei lei ïa kata. Lada i wan ngin ïa pynkham lang ruh ym lei lei re. Ngim ym sngewpher ïa kata ka jingkwah jong i ban shong madan ba ngin shong shuki ma ngi ha ka jaka jong i dei ym lei lei re. Tang ba kato baroh ka tang ka jingkren jong i namar ba kum na ka liang jong phi ruh lada um kren kumto ruh long phim lah em ban die ban tied. Te ka long tang kata hi kawei. Te na ka liang jong ngi. Te namar ngi kumba ngi la kren shai mynta bad i Bah Khan ba kam don problem ruh em namar ba kano kano ka jingeh namar ki nongdie madan mynta ki tip bha ïa ka aiñ. Namar ka aiñ ki nongdie madan namar haduh kat mynta namar ka survey ka dang sahkut. Ka license ngim pat ïoh, u Paul ka jingshisha um pat dei ban kren bieit namar um pat lah hi ruh ban weng tang iwei i symboh ruh um pat lah ban weng. Te na kata ka daw ki nongdie madan jong ngi kiba don hangne em, ym dei ban tieng, ym dei ban smiej, ym dei ban rit mynsiem. Ki dei ban shaniah ïa ngi kiba dei kita ki TBC member, ka rai ka shong ha ngi. Hangno ka jaka ruh kaba biang tam na ka bynta jong nga jong phi dei. Ka mut kata ngin sa jied ma ngi ha ka TBC. Tang kata kawei, ïa leit shong la la ka dukan la jong bad nai pyrkhat re u mat kren katba u mon. Lada u kren kumno kumno ruh em phi wat rit mynsiem re. Shaniah ïa ngi ba namar ba ngi dei kita ki TBC member namar kano kaba bha re kaba sniew ngi rai ha ka TBC. Tang kata. Kynriah ïa phi ka mut ka municipal kam don jingtip. Em, em, em. Ka municipal kam don jingtip ei ei shaphang kata ka jingpynkynriah keiñ. Kata ka jingwan jong Bah Paul ma ki ki kyndit mynta namar kim ym tip. Ïa kata ka jingwan ban ong 24 tarik kim tip namar u Paul lei u la shu kren lamler namar 24 ka dei ka hap Sunday. Hynrei um ym tip shuh ïa ka sngi U Blei ne ka sngi Poh Ïaw u Paul um tip shuh. Namar la shu kren la long noh ba jler. Um peit shuh re ïa ka kalendar la shu batai kulmar. Te kino kino kiba ïoh jingtip ba ong ban pynhap maw pynhap shyiap ko phi bi dei. Kata lada jia ba u wan hi u Paul em ngin sa phah theh ïa hangto ba pdeng surok. U mat block ïa ka kali, u mat dep shito. Tang ha jaka jaka jong ngi ngim shah. Ma. Katno ngut kong ki kynhun phi kiba la ithuh? Ki kynhun jong ngi kiba la ithuh da ka sorkar em. Kumta 5000 duna. Te kiba tam na kata pat? Kiba tam ngim tip. Ïa kata ngim tip re namar kiba la don kaba la register hi bad ka seng la poi ïa ki 5000. Mynta ka duna khyndiat. Te kaba ngi leit mynta ha kane dei 18 tarik jong une u bnai ba la dep. Ka dei ka last. U chairman u dei CO. Teng teng tip ra. Pat ju khot hi ruh ïa ngi shisien ruh em. I shu kumbu, i shu pyrkhat marwei marwei. Pat ju khot ruh ïa ngi. Shu pynmih ha leh. Tang ba hynrei na ka liang ki paidbah bapli ki bylla hangto mynstep ki thied khaw da miet ki tieng em. Namar un rah kumno, un kynriah kumno. Te wat hapoh municipal ruh ngi la ïakren shai mynta. Kita ki 200 ngut ka municipal kam tip. Ngi kylli mynta phi ïoh na ka liang ka namar u Paul u ong namar ba ka ithuh da ka municipal kita ki 200 ngut. Hynrei ka municipal ka ong ngi ngim tip. Kata ka 200 ngut tharai lah ban dei kiba ha ïing ki kyndan jong u Paul ïa kata ruh ngam tip re ïa kata. Tang ba na ka liang ka sorkar kam pat ithuh hi ruh ïa kita ki 200 ngut. Kim pat tip re.